Kubli pigi viewers sai sin pat hagni ga video nganon ra biang pi ha ka wedi bat ki khubor kamtame ya ki khna school ki bakwa ban apply na ban cha ban pule ha ka school GNV kata na kamta ki class 9 bat 11 te ki mi pa la ne ki ba yinga sem ki ba pe yinga ne ki video sumha ban pentip le mi ki la ne register no namar kila extend biang hadu khat khnai trik u November ajar ar phosao kata pidang don sa ar singi ban le na komenta ka registration la ne ban apply na komenta bikin yo ban tho ya ka selection test bikin join la ne bikin late ban pule ha school GNV ti so ban pe jiga ne ka video na do pasedang do benakut kenang bapin tip bat bapin nang kumno bapin register yala de ha kani ka school GNV na komenta ka selection test ti na komenta ki class 9 hejing sang ala de ban upload kumno ban register yala de bat bantangan pen EP na juru ki class 9 la extend EP na komenta ban le ka registration di ban register subha ban type haga Google search type GNV kumti kumbang ala de type nga nakta sa search yang tu sorry nakta sa search di hadin bapila search yang tu pinyo yang ni betul na budaya lani na budaya Vidyalaya Samiti din klik hang tu hadin bapila klik hang tu pinyo yang ni kalam piang ni page piang te Navodaya Vidyalaya Samiti. Click here to apply for class 9 LEST 2025. But next, click here to apply for class 11 LEST 2025. The last date for submit online application form for class 9 and 11 and they had LET has been extended up to 19 of 11 or November 2024. The correction window for making modification in online application forms by registered candidate in the field of gender, category, general, OBC, SC, ST area like rural or urban, disability and medium of examination will remain open for 2 days after the last date of submission of online application. So nakata now kala extend bengepi hadu khat khandai tarik de hadin ka khat khandai tarik kacha ko bat arpho kan de ka correction date yo let's say pi don lane pi duna lane pi bakla hakar kom man pandap yaki online application de ngobha ban recheck biang ha ka arpho bat arpho tarik bat lada don e gijing bakla subha ban penbiang ha ki tarik ha te hadin namarkan don arsngi bapinle yaka correction. So lada pikwa ban apply come to me class 11 so click hang to click here to apply for class 11 de kalong hi kumju kumba ngala de batai ki class 9 pihak ban get ready ka photograph bat ka signature jung phi bat kumju ke parents nangta sa click here to register kan rami pi ni pendap kini ki details baru khoi te ban pendap ya kane sumpah ban pe ya ka video ka bang ada ban upload na ka class 9 and pi yo se pi kwa ban apply na ka ban class 11 te sa pendap hang ni na ka ban jong pi ka chu hi kanum phare ha ti kini gidi ki forms ki ba pi ha ban pendap ti ka ban sai sin pan la ka pat ye ki mi pa kham ta me ki ba kwa ban apply na ka ban ki khun ki jong pi bagin pule ha ko school GNV na du ki class 6 class 9 ban class 11 so bha ban pendap ikini ki form naman class date na ka class 9 ban 11 kan dei hadu ka khat khandai tarik nai ba khat we ar jarap sao te sobha ban le yakta te yo le se pidang don ne na ko ban ta ban kli hak be de la ne phimnang kum no ban apply te sobha ban bu ki comments chong phima andre jing sang ala de ban batai shai na ha ka we ki video na da class 9 te kum chu ru class 11 ru kalong kum chu hi thik kum ba ala de ban batai ki class 9 te kermen phin le yak e ka ba don kam kham tam e mi ba gi be sem nang da la ki jong gi khun khnang ba khun jung phi kin yo ban play ha ka te school e ka bang youtube de sai sin bal ada phidang de gi bathmai ha ka video ba channel jonga so bha ba phinya share like ba subscribe kham tam e mi ba kham tam e gi khna school ru kum ju ki ba page ka ni ka video te ngan sai kai phi ha kum no phin
prepare lani ba pin pen create na komenta ka selection test ha ko be de ba ba pin li tho ha ka ne ka school GNV tang ka ta hi ya ka bam ta ha ka ne ka video han pen kot no khublei shubun stay safe